Roi try perlu mengai member channel sesian pan kepada sebagai PWPW share kan di YouTube channel kajing pertama hadir klemat perlu biar nganga I could bless them thamai PWPW but ngit scam bau news nam thamai on ra kajing suk bat kajing kemen ya PWPW mentah kasengi ngakwa benia sam ya P syapang kajing iet bakalut kajong Blei ya Gibril kamat kabang kwa benia sam bat P mentah kasengi kadai Blei iet kelut ya baro Blei jong iet yang Gibril hadu kata-kata perlu biar jong bangi Gibril ngimla benyo dan ngimla bentau yang tak kajing iet ba kajong yang PWPW Jisu ula keli o Petrus hatu me iet yang ya kan dia kajing keli Jisu ula keli lai sien ya Petrus balai ula keli ya kan dia kajing keli ya Petrus ha kapor ka bau Jisu ula keli ya Petrus hatu me iet yang Petrus ula jawab hoot but ya kan dia kajing keli Jisu ula keli lai sien but ha ka bakhadu ha ka balai Petrus ula skosi ya kata kajing keli kadau bau Jisu ula keli ya kan dia kajing keli kadai namar ba Petrus ula len lai sien ya Jisu kadau bau Jisu ula keli ya kan dia kajing keli kadai bau Petrus ula len ya Jisu lai sien lai wat kadau ka baar kadai kalat ka jong Blei kadai kalat ka jong Jisu Christ ban penthamai ya la ka jong ka jing em ban ai kalat ban kener shau ya ka jing iet ya ka jing isn e bat ya ka jing map e hakapor jong kinong Israel kadba kinang don hari Egypt kila karpat ya Blei ba un pelaj eki na kata ka jing long brau ka jong ki bat Blei la skam ka jing doai ka jong ki bat ulayarap da ka bapha ya Moses man pelaj eki na kata ka jing long brau ka jong ki bat onda kila mi nang ta ka jing ya lenti ka jong ki syari kanan hapring kaladon ka jing ja ka ba kini Gibril ki klan no ya Blei kadba Moses udang let chaulum Sinai ban kran ba Blei kini kinong Israel kilayas thau Blei thau hi dalade thnamba kila ban mane hangning la i ba kini kinong Israel kila ya klan no ya Blei bat kila le ya ke kamon ka jongki ke ka ba ki kwa henry hangning i ka jing ba ka jong Blei ba shim la ino no eki kajing iet ke jong Blei ka de hadu kata-kata ba ulayai don kalang bat ki hadu ka bakut kumbang ila i ya Petrus Jisu ula ai ya ka second chance ya ba unla ban kala ka bamun ban wadia kinong Israel ru Blei ula ai ya ka second chance ki iwi ban habang ipet palob ia jonga ya Hosea ngatep babona prenjo pipitep ya kan iji to khana bakup to Hosea ula let ban shim ya Gabriel bakan long ka tengah ka jauh ban harin ka tu ka ni ba Blei ula ong ya Hosea ban shim ya ka umel bakan long ka lok ka jauh bad Hosea ula sngap bad ula let ban shim ya ka gomer kum ka lok ka jauh bad harin ka tu ka ni ka gomer ka let phai byang syak tu ka jinglong ka jong ka bad ka in no ya Hosea Henry Blei ula ong byang ya Hosea ba ung shim byang ya ka bakan nong ka lok ko do ban mo uru las ngam ban ula lishim biang ya ka bat haga ni kapor kan sakala ka mut bat kan sane bat Hosea hangning ye i polong i jinga ba Blei uyai ple ka jing khang ya baro i we pi we ladaki kala ka bomut baladaki wan kham jan shu Blei ai ka second chance ya i we pe i we bat bunda preng jingiru ngi julong kum Petrus bangi julen ya Jisu itu pai syaki ek jong perthai ban gi klan no ya ka jingle baha ka jong henry tongin ken mau batongin wan pai byang shau batongin ken mau ta ka jing it ba ka jong ka ba umla banyo la de umla ban ngabu e ka de ka jing kali ha phi iwe pe parlong e jonga hatu phi e yo Jisu ka jubab ka de hangi iwe pe we ta jubab la de ka ka jubab kan long parlong e jonga ka kan mau ya ka jing it ba ka jong Blei ka long ka bakrau shisha hadu kata-kata kan mau ya kumno Petrus alen ya Jisu kan mau kumno Hosea ulalishim ya ka gomer kan mau kumno kinong Israel Blei la pelaj ki na Egypt kan mau ki kamba ki ba Blei ulale ha ka jing em ka jong phi to Blei kut khui phi we pe we bangin sekendo byang pan ha ka video